Tang dei toxic. Man pyrsi ba biang. Nyap ai. Oi, pare me. Jawari sio trai. Biang. Hai paralok baroh, mynta ngan ïathuh ïa phi shaphang ka game Rummy. Bad mynta ki por ki don ki offer bad ki reward na ka bynta jong phi. Ban lehkai Rummy, ym don jingma ei ei ruh em. Phi lah ban lehkai bad ban pyni ïa ki sap jong phi bad ïoh da ka pisa. Kane ka game Rummy ka long kaba safe bha. Bad phin lap haduh shi klur tam ngut ki briew ki nongïalehkai ïa kane ka game. Kumta lada phi nang lehkai ïa kane ka game, ka long kaba suk bad kaba sngewtynnat bha, bad lada phim nang ruh phi lah ban pyrshang ïa ka ha ka practice game. Phi da lah nang sa lehkai ïa kane ka game bad sa ïoh pisa. Ka suk bha, phi nang ban thep lyngba jong ka ePay, ka Paytm bad PhonePe. Pyndonkam ïa ki credit card, ki debit card jong phi. Phi lah ban thep ha kano kano ka por kaba phi kwah ban lehkai. Phin ïoh 2000 kum ka welcome bonus ha kaba nyngkong. Ban lehkai Rummy ka long kaba suk bha ha ka phone jong phi. Phi lah ban peit ha kane ka screen kaba ngi la pyni, shu plie ïa ka app bad buh ha ka landscape mode bad sa lehkai ïa ka. Kumta paralok, download mynta, peit hapoh description jong nga ka don ka link. Register bad phin ïoh 2000 kum ka welcome bonus na ka bynta jong phi. Nga kyrpad ïa phi ba phin lehkai da ka jingstad jong phi namar ha kane ka game ngi ïa lehkai da ka pisa. Game involves an elements of financial risk and may be addicted. Please play responsibly at your own risk. Wait. Bial tu. Lit ka perchi, lit chine wat pam pa. Oi, mui. Lit lit ka perchi. Khlieh dam no le. Tu it me khlieh mi yong. I bot tong rau i chung it ne me. Ta. Nang bong pynwit. Mui balang star mui nga ji mi khlieh suci. Khlieh me khlieh dam no ïa pynjeng ïa me. Khlap mynta. Blang la mui nya nya tu. Khlap mynta khlem me hei. Ma pam no me di khoi dok na. Ma ma mui mui. Phan pap renang phan pam chuai de. Cis dur cis cis. Long kulis shami kebak mi kop ici. Ici. Pam ri me pam ri. Pam bai phan pam. Kop ri menan sa kop chlani kebak. Pam me di khoi dok na. Mi khwai. En me ksai khwai thit la thit la mei. Pam me khoi dok na. En mei mei. Hai, thik nya bri ni tanat. Jalaw ri mi skhuna kata ji mei ka wut lum. Iya, kena jong. Ler. Wara pam si lung ti wat me. Chok me. Chit ko wa me. Wat me wara khwai khri nong me. Nang ti wat le sha bai. Pang si nyet. Nyet me. Le sha manan me dap le la ma. Na persi tham le mui nan. Hai me. Ne me ko pam. Biar temen tu si lak per. Nari na ita. Ambai, ambai. Ambai. Mei mei. Wah ya wah cuan cuan jera. Wah jera ya wah na mei. Tang le no bu. Nyong amai sa chakti me chakti chakti long te long te. Wan chin ta yang me chakti yang ko chwa hai. Kemar me. Wah so. Bung wah. Ji tai tai khwai. Sundut wan. Wi wat kror re me. Kror wi chai le shu le bi direct khwai. Phaile tat bi ai chu ka thit na em a mei khwai nga. Khwai ora to kot mo me. Ka ne tra ktung la khmat. Hai dan me hai se la miet. Ka na em bor em kba diang. Wai still. Ta sa ni benang sa en le ne me. Klap le sa en le ne. Ka to dok de le. To me. De en le ne ong de bon chok na me ong de. Ngoi pat kan pat per dok. Mon chok na en ta khang me. Rui. Eh, na mi da mai. Tui, tui, tui. Le me. En wi jarung mai le. En wi re na ne. Da loj ki skill ton ne. Ngoi na. Loj re me ngoi ne. Ksa en len aul ne. Hu, en wi re me khwai khwai lei me. Thot wi na thot ksiar ka ju. En wi re. Hai thot atau mai. Hai thot wi atau mai en atau. Chok ta wi ni me wi. La de lum me. Penjabat. Chone me te. Le nga phung khwai berthi. Ah, kan jam me te kan ne. Ngwa tat khniat na ngen kam bon ri. Ngwa bon ri, khniat te pdeng. Ngwa tat te ni khmut. Pang te me te asha asha. Ha, sho men we. Ai nga ni ka khap nap. Khap nap re te lap chu sho me sa. Mui sik nga mi ne mui. Mei, mei, pysur wei le ksai. Lit. Bakla ko lit. Sta da pha lah u churi ni. Kunan, kno re de. Kunan kynjat mynta me. Ni mui pan si. Khet nak nukhum ko do juam he, kba i do ni. Ye, ki bur trim ham te. Te telo khmut me pyrsi snai yang da ila trai me. Chak khong me bon do la ne. Mo khet kare, ma khet mule. Khere khwai pynai te iñ kare. Pang chiti bniat ksew. Chiang eh la. Pang chiti bniat sbe. Nep eh. Pang chiti bniat rabit. Tong rong tadam de khwai me kana eh me chu amrat. Le. Te karat me. Ah, ja chu pynhap me ene sblo wi ene. Ah, la pong. Thit na eh me me khwai me. To khwai me da thep khmat sniew re me na eh. Te kare me. Tum se wer le ko lok bro. Te khwai do te khwai kana re. Tui me polai wan me tep jung. No di no re. Khon chu mon. Khon chu mon. Di para mana di. Ma ta khwai na. Me kluk di para. Para la me kluk ma bana di para. Me no khwai rat me nga. En. Te le taban we khwap ta. Khat me. Mo an we ri mo an khwai. Me mok knet. We an to mok knet ta. Siang sa mai me. Siang sa bro en men no. Te si mau me. Cher me ko te khwai le ne me. Mo che rat te khwai. Ah, right me. Mo te khwai no ma. Sa chap chong. Ma. Mo che rat te khwai kan no. Khut met la to jong ah le. Ndi no ta. Ndi no di wan sa jar yang me. Nga. Oh, wa berthu ta marat ta. Tidak. Kum sung sa jachung. Kula. Sung sa jachung. Ya, sa. Sa di diang la chot dok me wan ta ai. Sa chi mu jong ah. Ta me, si chir ma jong me kuslai re. To ro la to la to. La to mu wot. Wot me. Me me khwai khwai lei be cho. Ile, am chu e. Sa chu re me khwai wai lei sa to to. Khwai khwai phlang. Ka kuli sha no ba kba ar me. Ah, ja. Chir mi wa ka bam ma dok le kma la bat khwai bat. Wi bara. Ma mi we. Mi we. Khwai. Cham to. Yes, ni sat wa ni sulu te i wi. Te lo i dong wi. Da su ne ma che. Ma e me tu ya yang to dok na. Kat no me. Ah, wa la tu na jong. Ni suman to ri. To ni ta ri. Mo bana ang bon dok ni. Nan jong ya ne. Ga no re. Nga bu re chu am sa tiang ap chu te re. Ame. Oh, bus chu te le ne me. Te le na. Mi te lu i dong. I dong wi. I dong wi. Tan tu le tong rong si chalai re. Tan ere me so tebut le i dong wi. Mama. Mona mona le. Hai, ble brot pun. To so u nan no de porto ada. Eh, tu dola pang, dola pang do tan bait na. Tan bait, oh. Eh, we, we phi na tlai, oh. Ma da ksaw, ma da chok chibon chibon. Ah, jerem tu am. Jerem, eh. Jerem, eh. Ngwa nga chibut tin. Oh, ah, ksi da do. Am tin ne. Chong me ksaw, chok. To rat. Ta mui. Ah, khwa wai lei. Bei, nga ong mai me ong bu la perak ni. Acha. Mui khwa wai lei. Yang. Otok me. Koto. Chu le sang. Chu me. Tok song me lam. Ah. Ni man chi khoi de berse de bilat cha. Ai jung mui. Ai yan ne me. Chu chi berse. Nya tai wa bes la kan pen, kan pen wai lei le no. Wan tai me te. Nan do jarjap. Nga de wa pi trai la do. Sa wa soma to li er me. No. Buang kan pet. Wai leh mai me. Da jawat pu um ber hadom. Jala wari me. Wai dan. Ma jawat tau me to. Ti injot pedang pedang. Hano. Ngwa khot no ti army me. To nyebrat me ngwa. Chliang. To nyebrat me ngwa le. Wan no mai. War diang me. Wah, to me. Mui. Kiang nga me. Kiang nga me mui. Au, hum, ka deli em sa. Ka jang tu kiang ni nya. Ka deli em. To me chai. Ka deli em sa, ka li em. Ïa me mynta. Kynnoh ïa nga me mei. Ni sa kam. Kan ni sa kam. Ïarap me. Chak ïa nga mei me wa le. Kutong sa. Kutong nga ni. Tui, tui, tui. Eh, ngok phi ïa tu. Tui re me. Bia, te me khoi do nan che. Bia re. Chui. Kulak si jinan. Deh. Oh, kulak. Kulak. Me la wan la bor sara. Ah, bia me, me khoi do nan chi tho ba ya khwa. Alau, lau, lau, sa khoi do nan yong chi. Alau, lau, lau. Me wan mynno? Ah, bia me, khoi do ha nan chi, alau. Wo chi khwai sa blon ja wet ne um pha. Ah, bia me, wan tho ba ya khwa. Ap, wan tho ba ya khwa. Khwa sha. Wot me khit sha. Mi sha me. Mi sha. Ras ra ra ra. Trai kset. Weh. Ra me. Weh me. Tha long jawat te um hai. Jawat me. Sama kop. Abe me wet wet wa ap. Siap re me. Jawat um wet wet. Koi do nan chia la. Mi lang jalau. Mi lang jalau ta. Ngan lok. Ka sa khia we. Bun ti me pha bam chu chi we sa je. Bam chi we. Bam i dok khai we pha. Me thu chu re. Le me juat tau. Aja king we airline. Na, me thu chi. Oh, wa thu bet. Aja we thai. Me ta tam da ti lum. Ai ai nga wa thu bet. Na nya rais nya sa pho jar. King me. Thu thu re, thu thu re. Eh, wa sa der lumut nga hai juat teu. Oh, ama ni kecil mai diri. Ar. Apa nyo? Tang, ame, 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 kuang. Kuang. Ye le telekai. Chile telekai me. Chale. Chile. Chile. Eh, singkara ware le. Eh, mi thu re me ha. Thu re mi de thu. Mi de thu le cha. Stai patrul thir bosok ra ho. Ye thu re ang. Ye thu re. Ah, ami kulek so menri. Temu se. Makan sengai. Sok kebak. Ra. Modal awal bosok ra. Stai ti ho. Tapi bang nga chit ini sablon awe. Tapi chop sabon ai lam chit ka. Eme. Wa khlem i lam pisa re kata wa nga da di bela orang abe ho. Hamai lang pua. Ata hai khwai doh noh chi ne. Ni kam chit dumarat mo khwai doh ne entat jele. Jele. He. En do ori chu la tong la chu ni do khalan ne. To biol ong. Tam sa khong. Ah, chu khong. Oh, nyet po um ha. Tu media nan. En do ware ne entat jele. Ko chin nyet po um. Ew. Singa no, wan no, wa. Wa, wa. To ware khwai doh ne entat. Hai me la no me persi. Mi se thuri len kong. Tat e pha lut kai por. Mynta di khwai la tu we. Wa, wa, wa. La to phut. Sumia wong ne mwe. Hai na me, dus kulek kare me. Dus cho muñ muñ la me. Kan tu. Eh, na kulek kan di duma ni. Ya me, thu ba ju me di duma. Thu ba ju me. Alau, alau. Alau, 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 alau.